syukur nakashlem jong unong san Hima. Hagane kajok artificial intelligence kabala pensir penting ni pada hakaleng keperthai kawai kajengja kabas ngosir khai kalaja hakaba kawai kanong hikai na indoor kala sha Thok Pisa badu nong shilak tingka hadien ba unong syukur uba penan kami kilat kilenti lingba ki kor AI man penyasriam thek kum kasur jong ka Bahaïing katei kanong hikai kat kum ko khubor balayo alumna ka NDTV layathu ba ute unong syukur upenyasriam thek kum ka Bahaïing ketika Nonghikai hakaru kom ringsur ka Kren karke ki pulet kilo ong ba kani kala bande ka jingja ka baning kong ka bala pentikna Madhya Pradesh halor ka jingle Thok dak ba penankam da ka AI u additional deputy commissioner of police ka crime u Rajesh Dandotia ulai thu ba ketika Nonghikai ka balangat ha ketika apot kade ka bala tip kerteng kum ka Smita kade ka Nonghikai school ka badang hapadeng ka karta kisamla kelut layathu ba ha kamit jong ka handru trik ukla lingkot ha kapor ba ka Smita kadang ya bam lang bat ki Bahaïing kalayo e ka phone call na number ubam shum na ithu satya kalaong ba uyasrim kum number jong ka Bahaïing jong ka shu kalaong ba unong syukur ulakam bade ka Bahaïing jong ka bat pan ya ka Pisa da ka ba ai daw ba ka parlok jong ka ta ka Bahaïing kalaman saujur na ka jeng bethai kinsan uklong snam ni heart attack kum taw lapan kerki na ka banta banle ya ka surgery ha ka private hospital ni ka hospital balalong try de kirushimet ka badan ha indur shu layathu ba ute unong syukur ulapha ya QR code sha ka Smita ban pha Pisa sha u ha ka jingshania ya ka jing stream sur bat ka jing batai punya jong unong syukur ka Smita klapha Pisa hadu khandai punyo hajar sanspa tingka haki sautali ki rukom pha Pisa ni ki transaction bat hadin balada ban pha e ka Pisa kat ba ka Smita kadang persang ban phun biang yau te number rasyam ba yau te number jongka ute unong syukur ulada ban block ha ka step ka babut kat ba kli ya ka Bahaïing jongka ka Bahaïing kala kentat ba kala phun ya ka Smita bat kumta la ujor ijahar hathanat la sudia